Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakajing bot dien ban tip company halor kajing ja ka blaja haka step jong ka khat khandai tarik jemmang arja arpun rio hakas nong permadan ka bahap ha East and West Sales District hakaba kin nong shong snong kila lap ya ka met yap wei rangba na ka wei dukan sha ka badan halinti snong ka pan lech miriao ka ba khot ka lat mauria ka bala suba bolo sha pan yap dusman haka arpau tarik jemmang arja arpun rio na kaliang kilat pathai kubor kila yo ban ya kendo yo sordar ka snong permadan uba W solang Hagajing kran bat usordar uli thu bakani gijing ja kalapan kindet ya ka snong ka thau namar bo baklat no ude ubri ubajai jai ubam dan kanu kadak sniu bat kani gijing ja kalapan su jer bat pens ir ya ka snong ka thau bat ki snong bamarjan usordar ula ong banakaliang jong u hadien bolyo jing tep ulalej mar bat hakajing yo ban sakhi hakate dukan ulayu i baki ben bat kitiar kitar kila haplut hamadan bat haba pet ya kamat ubri ula lap baka kejat siliang late dau telai na sentur pat late da ketawel bat sedien yo u hakabiar ying nalor kata lalap ru bagi dan ki dak mong ki balong kum basa khnyot bat ka wei ka bas ngaushir khei ka dei baki la pandat ru dau pen ya ka kot sanspa hakaban yan bapong uteu bakhlat no bat kani gijing le kalong gijing ben om tangi ki nong song snong henrei ya ka emlang sa lang ru kumju shu lo ong bakani gijing le anam la ban priang ka emlang sa lang bat pen pau baki brio ki bale ya kani ka kam kin wan ban pendam no bat ban pen pau baki la le ya ka bam dei ti ha widi bakani gijing jia ka ba la jia Mlin kamit kabala penkendit ya kesnong katawa ibrau kuwai marini ba tailin lang dorong lai di wei ni nong snong ba haki imlang kasalang kisu ternat ba nadu bagi dang lip ngi dang long parah majungi ju aimen sim ba ya ki kena samlah ke sports ju dan benta ba kam snong kam thau ju dan benta ba ka kam haki imlang kasalang beriu bom jumpa gunu bedak sniu ba shulong smile bet ino inju yo sngo bu non bu shoni ino ten rei kendit kansan bade kawan jie kum tu ga jing jie ga bukan kendit yang igi no so snong bro kai ka ba menit men step ino so snong ba kila le kala de ga por pli dukan bangi ju pli dukan bet dang step namar ba ki nong song song juni ki bun ki abe ki kali ko bale cheselong ko bumi ka iri mariau ti la poi ang ni ki ndu siteng new apo new biji te ki bompoi ka tapor ke mud ban le jingai ru la janjar man yo kali direct te la poi ang ti station ka ba ni ju yakot ka lat moria te gi don ki nong song song ki bi i ko jing long pher ta dukan ka bala long khang na po ten dei ki i ba don ki jan ki juti bat ki jacket ka tupi ajung new brew la khlat ka ba ki thu e jan phong new brew bu ju phong you know so la jong mala si te hadin ka ta ki saya pe ya ka jing song pher ki sapen tip ngang sodar te na la poi tu ha spot you e ba ki la don ki no so ki bla su pe pojo ba mer la don brew ba support mai la khlat tena kaliang zongi ro la pentip sa keyboard juga an tena kaliang PlayStation ro klam penslam la wan poi por bubiang hi te din ba le poi te serio ban pelang ro adu la poi ki crime scene ban le crime scene dekat ki forensic unit te hadin bala kat bangirang don sabar kecik perkhat zongi kerang long da kumwe ting long la long kumba la don no to jing suspect mo ba la bun plat kini suicide case mentang ka ne rujuk ba mentang nang kum perkhan yo le se kadai ka jing la le bakla da lade ten re hadin bangila yo ban pli jing khang supo jing khang ko bom khang ka ba su khrdep tang ban ne te la yu im man ba kadon ka jing song pher gen ba kiben ibadon hadukan ro kila kalon te ndapet ya ka met jung brio kejat siliang latte tulai te nation tour latte da towel ka towel bupli ke bau jupunan kam te latte nation tour but nalon ta latte da tulai ba nasdin bde au din akan jang kala ta gade ka ba issue fair but
hadian baik kelap indap dia karukom karukom jataan ilayo ban penhiar sa madan kelap pendam madan da kelap talsi kelap pet te ka met kelap don kadak jengam ka ba la long kum ba la nyon la khnyot ma te bat koi ka ba kham i sen tam kolong ba lada dei manu bale yakni kamro long bakat hadu ba kipen sedok da upin ya ka kot sanspa na ta kipen sedok ha ka banian ha syadam jungu te nga ku morang ba snong ngam akhlem da pangnut tak syu I kani masung ba haba kibriu ki insult ya ki nong snong kumur kla de ka insult ru ya ka imlang ka salang bakat hadu ban le da tu gajing le te yole se kidon ki brio ki parado prasnam ki jongi ki baya donda ha gajing tre kam tre jam junglong brio baro umla ban biang ten re kadadu ban rai ban dakat ban sim ya gajing im jong brio so ta kalong ka ba imla ban pediang ha ga imlang salang te nak liang jonga kum so dasnong adon ru kum gajing pan snow kum ka kubor ba lada kini ki brio ki blakum le baklai kene kam yole se la rai ke jing bitar la rai ke jing buai te lada ki don hangno menta ka bor jonga an kerang don kalenti jo jing tuat ke jing toket te kan khamba shibun ki bakin wan pendam kenang ba bakin penpau yele diru bakin menjur ba makiru lale bakla wa nyim ong ba menu brio long perfect kan don ba ke jing duna ni tai ndai kat hadu ban le ben le jat hadu kan ne yin kesam ngai ba makiru dade menu dade ka kur ga jat jono ru pidon la ki men la ki para ki don la ki jong ki bhai ngasam ki badang don hi ga jing duna ka jing palan ka bangin nomla ban biang te pan sim ya ni karai balada ong bo brio kat ya bo baklangin penyap lu no baro ngatrai ka population jong ga jat brio khasi jongi tang po expose nem kan palat ya kamar siteng jong jing duna tendai na shani askam bang UI kajing tre sitom bat ya kajing pendap hok jong katnat polis ro ha kajing tokit na kikis criminals ki boper hani po kejela tengidon kajing kermen ba lengba ki bor juga an rangkat kajing trelang bat ka imlang kasalang bat phi ki nong pathai kubor ba lada kini ki brio ki bala le ni ka kam sneu ki la don hakan dong kan surat ki bala kum phedri phettiang kin yo sngo ba ka jing tiplem ublei no bu nong thawru un pen sngo ki ba ya ka jing bakla baro ki bakla ba kin wan pendem haswa ba ki pulit kin yo ban kam khnang ba nak liang ka imlang ka salang ro ngidang sungthu ya ta ka jing bakla ba mar kliang nak liang jonga kum surat snong na don kataka jingpan snow ban nga kapatru tagba snoren hag bidei bat ki pararang ba snow kila bandai ki no snow jono ro andeng kapat ba pun ailem ke jing trailang bangi ki snow permadan angkat bar ketnat polis nang bangin la ban budin ki bakum kini ki kam snew namar lada kini ki kharoi menta kala ban jia snow permadan hadin kala ban jia sha west castles kan jia southwest kan jia sha east kan jia kaleng sodong de kani kade ka benta ka ba na kaliang jungi kumpusnong ni kapadrit ke kibor jo ka an bikin penstet ke bala khamtam kini kide ki longyeng ki baduk ki basut ki bapli ki ba tre sitom ki ba bala na ka benta ban yo ka bang kedi ki brio ki ba duk menta bun sin ki don ke jingrit mensim ki ongi ki baduk bun sin ni sale ben kumne lada ai ha kibor jo ka ain ro ninum yo su kono ka kata ka jum bisar ka bahok namar bangim don pisa nang ada pensutu iki menen ngong ba ya ki polis lani ya ki bor jo ka angim da don kam ban siu watang siteng karu kadi ke duty ke jong ki bakin pendap ni kam mereka kamram jungi kum gino song snong jong ka state kolong tang bangin ai ke ji trelang met ban siu di kata kadi ka jingkarpat na kaliang jongi kum gisnong nang ba menu ki rit kiria bangila banong lada kisah ban ben lada kamlong hakani ka bentaru lada kalong hakiwi ki bentaru
kin seluruh ban mi sakmat ban pentip segi bor jokai Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.